shi banta ban kentiu yaki kam jngok kai perthei hakajela ka kunhun officer club nakathan Southwest Khasi Hills District menta kasngi khat khandai tarik ukla lengkot ar pusau kala penlong jagarani kor beach festival kaba arsingi denter harut jangkawa kanshi kabala tepru kumka Pambara River Beach kani kata masa kabala sedang menta kasngi kadeiru kasian kabalai hadian bun snam ba amsham lala ban penlong namar ka jingwan jangka klam COVID-19 bat kiwe kijing Henry mentau snam lala abiang ban penlong ya kani kata masa Hakasngi play ya kani kata masa lawan ban sak hilang da menteri ketenat social welfare uba kermen shela kumukongsan hakajinga dan lang UMLA karani kor constituency uba Pius Marweng UDC ke distrik uba Tilengwa USP juga than Southwest Khasi Hills uba GD Karwan lang lembat kiwe shu hagani kajing play ya kani kata masa lawan ban penshit pensngan ru de kinong put nong tem kinong ruai bal pen phu pen phieng shu de kijing are kai paper harangkat kijing shat Tenrai, Khasi, Garo, Bengali, Lengam, bat kiwe. Kaya ka jingtemu jongane ka festival ka bangia palong mentasni balasai. Kadau kalong nomor ba hadian khandai snem om pat judan kini ki jingele tamasa hagane ka jaka hagane ka than. Te kumta ban penroi ban penkiu ya ke kam junga kai perthai. Ban penkiu ya kayo ka kon jong ki brio jongane ka than. Nilai perkan ban pelong no dak festival kana bagi beriu kan tip ya kata kap nam jongka Ranikor Beach kan nam jongka Ranikor kan nam jongka wa Ranikor kan jaine nakapor kan kana bagi beriu kan kret no te kam tangila penlong ya kan ka beach festival bat hakani beach festival ru ni ai ke jing mentoi ya kini ki nong song senong jong ni ka than kom ki nong di jing di kinong di dukan, kinong di sya, kinong di ja, ki basna ya kitiar kiti mo ki entrepreneurs ki bafer nang ta kitu ki badan ki sap ki Thailand ki bafer ngi play kalan bat sakwe ru ban kintiu ya ka culture ya ka nongrim ka hakaliang ka sports ni pen khiem biang ya kitu ki jingile kai ki baktenrai jong kan ya ka jai ban riu ki jongi nang ta ngi pen khem yang ya ka culture da ka bangi pen iya ki tiar tre ki tiar ki mar ki mata ki balong ka tenrai ka ngi kum tangi sngo ngi ban sngo sarong haba ngi yo ya kene kalan te nganum kren slam chu ngai pedang saba ya baro kitu ki brio ki baya simbanta hakistol ba fer nang ta ki na SP bala tresitam ban pen biang ya ki bor pahra baru ya kamtamle iba job ibala trecitam ban penbiang ya kini ka stage bat kini ki sound system ya fi ki press ki baya wan ado nama koran ban cover ya kini ka function mentakasngi balasai tenga pedang sopai fi baro khuble si hajarmu thank you ya ki pat ki perlok ro kham kiru kin dang tip ba ke ka bangia le hakini ka Ranikor Beach Festival kenang ba nang ni shikmat ni nang la ban penhe shu ikanika Ranikor Beach Festival shikantan ar keteng aku ban itu yupi haya jingi debat ke tourism ngakar mau ar hajar khatsau sheden hashwa ka ar hajar khatsau hapo East Jade Hills nim tip ke jimut jung ke tourism namar nim bana kibru ki thu yak East Jade Hills tang shipang jong udeu yong haden balak khang ke NGT hang tang ikin dit benriu ba kini ki mar po khendeu kham tam udeu yong kan sapoi ko por ba unlut no buat nginam la shuban tre kumbangi tre kumenshwa kubaki ong ba karat hole mining hablet ki scientific way ke balong ke costing ke bawah he ba dena kata kedau Masan kang de yong ngila sedang ban wat kilat kilinti ba kumno ban wat ban penim yelade khnang ba ka livelihood jongi kan long sustain ngila ya persang kat bala slowly matangala ban ong khmat jopi ngila don kattu kan ni ki tourist spot hapo East Jade Hills ba wat ki pai ba kinong shonong shak ni ka thairu kila yosniu ya kita ki kerteng jogi jaka example ka saksau kita kesaksau kulong ko weng ni jaka teng ki bus bawan sor shillong bat na ki wei par ki thain jong ka state jongi ki sakut param ki namar la bun palat ki bus dang don ki por ki la poi hado
South Sanpil teli ki bus nakadaw ba kajaka kalong ko bi itnat manshwa umdone kata kasno menta haman laus nem kila kamai ra ki peu lak tiyo la se hangni ru ki don ki berkat kumta ke gi jing mentoy jong ke tourism kade ka we na kalat ba ai jing yarap ya ki pai ba directly mrikum ke kam sarkar ba pila ban yo ya ke telop man lob nai hande ka jing tre shitom jong pila ban pedap ya ki jing don kam jong ki jing kesem halor jong kataru ke ek bodon kam ban kringi ki pai ba kade ka jinglong jongi lada ngim long ki ba welcome ki ba priang se bha ya ki tourist ki ba wan na ki chnong ki ba pher khamtam na bar jong state jongi nganon ban ong ipi ha ka jaka ban wan arsen ki to kin yethu ki perlok ba wan le cha tu ka ranikor festival namar hangte ki brikim brom yingi re ha ka jaka ban pani yingi ke ek bangi don kam le kala ki show le ki bom yingi lada longkung kita nganon ban ong ipi kan ka ranikor festival kanam up as name lies name la shai itself kan long ka ek ba cha brom na ta jungi renga nge scam ba mangi baro ngin long kita ki brik bo kloi ban pliang bat pen i kham tam ye ki tu ki bodon kam ki jing rap na lian jungi hadu man ta kasngi ngam la ban klet ka we ki incident hapo chennai ngadon kam le jing le ha ka we ka jaka tengim itu ye kata ka jaka tengi kali na we u dakar bangi kendu mo halenti ta brew tengi kali kumnu ngi laban poisa kata ka jaka ule kumnu ong bot yenga uton ye ka bai la jong ule drop yengi hadu kata ka jaka kumbasan kilometer e haden kata ngi terwa ngi ong sim kri ka bai sha mo bai pniang ban te petrol tre sim long ladau sim ru ngi se borom e hadu kata hre sakawi uklem sim ngi nang borom shu shu ye tau brew kata ka di jinglong bangi kwa ban pen i ye ki brew ba ngi welcome ye ki ngi pdiang se ba haba ki wan shakane ni value ye kata ka jingwan joki umde bangin seo sorong bangi la don kini ki jaka ki ba kan ne ki jing itnat lada pitre ban wan lada pimtre ban wan mat dep shetu kata ka de ke ek ba pen sneo si bar ka ba pen du nong yengi tengah ngi scam ba kum bangi tip bangi la im ha kini ki generation ka ba mata ka Meghalaya day in celebrate la chisngi hagasngi Sunday arpo waitering ngi iba ka Meghalaya jongi mata kala nangkiu shushu haki benta ki ba per lada ki jinglong jongi kanang sa hagi tu kiski ki basheden ngan ong ipi kamontoy kata ka jingkiu leni ka celebration jongi naga menta jong ka Meghalaya day bangila cross ka sanpeus ne menta hanre ngin change no ek mindset jongi ngin long kita ki brew ki ba kloi ban yarap iwe kham tam ye ki tu ki bedon kam ka jing yarap yo lesi na kalen jong ko sarkar pi ki ek jing don kam bu ki proposal nganot banong langba jong local level e bedon borom jong pi langba kin ki officers jongi ki bedon hagani ka district ke daw bangi jet ki officer belai ki don hagani ka district na ka daw jongi ki pai ba na ka ta ka daw ngi scheme ba ki kam ki jam ki jing don kam jong pi langba jong ki officers ki belong dynamic but ki belong capable kin le ki ek bedon kam but ki jing man toy jong pai ba ngi scheme kan wan sha upai ba ngam don e ban ong hagani ka singi re shwa bangan shong sechisen nga karpat ki pai ba pilong kita ki brew ki bokloi ba ni trelang khamtam na len ki officers hitip lada umdon ka jingi trelang bat ki pai ba ninam la bat implement ka wei ru ka scheme hagani ka thain reda ka ba trelang shirup bat kini ki officers jongi khamtam local level e balong very dynamic bulsen nga shai iman ko pori wan secretariat ira da ka file berben ma ngau bro village e yang o kini ngan lik I have tau minister hai tai minister shai chief minister nagapata ka jindon kam te kubleshi bon bro ngangi scheme ba kini ka jinglong jongpi pindang yai pting khamtam ka jingi jongpi na banta jong pai ba pila pengkiu pila ailat khamtam ye kitu ki perlok ki bedon kam ka jing rap jongpi ngangi scheme kini ka nang yai pting wat kubleshi bon ye pilang baro pila ai yang kini ka lat bandon lang hagni kasngi ngada kemen hadu kata ba ngalalong way member hagni ka program ta kasngi ai kuble ya ki participant kinong shat kinong ruai bat kunjuru ki belada depeni yang imo ya ki jing shat jongki ngila se kumede hadu kata bat kunjuru ya baro ki ban shimbanta khamtam ya kini ki bashim ya ki stall ki baper ngi scheme bangi ya thet kat bala ya ki jing don kam jongi bat pen i ki jing trelang bat ka support ya kini ki stall tangita hi kubli shibon ai bagani ka ranikor beach festival kan nang yai pting bat kan long ka bachop
hakani ka sngi khamtam hakani ka how news nem arajar arpusa kubleshi bun kubleshi ajar ngu methila jai hind